Kastep kabasuk kabakamen ipi baro ki parlok bat ki parabangi beet ki baju eet ban pet ya kan ka channel jong ka jing sang samla ke jipi sa sabngi ka Good News TV ngai kublai ipi baro ha kan ka por ka step ha ka kerteng ka jong try baru nong penim beet ya jongi uji sukres ka bentan ka tin ka jong blai ka ba ngin ya pusan lang ha kan ka step haswa bangin silet cekikam kijam kijongi kalong naka kitab Habakuk kalenong kabalai bat kadekot kabakat pra kaktin ka jong blay ka ong kumne ngan pule ka ong kumne penban ngan syat kemen hau try ngan le kemen hau blay kajing penem jonga pila aru ban pule naga benta kajing tip ka jong pi nadu ka dekot ka bakhan riu hadu ka dekot ka bakat khandai bat ka phang pedeng ka banga kwa ban bu hakin ka por naga benta jongi poro kalong saphang ka jingkemen haki por ki ba hakin ki juk ki ba menta ka juk jong ka teknologi habang imut ban phone yano bat raja bakata ka ba kita kibri ke bang imut ban phone kidon nakajaka bom na network ni ke switch off kajudon kasur ka ba napo ka pas ka ba keren kasur ka ba labu lupa daki company bakata kasur ka baong ba namar bangimyo ban ekran bat ki hakat ka por ki ong bangin bu ya kanu ka message lani ka kubor bat banda kita ki bangimut ban ekran kila dan ka jaka bodon network ni kila switch on ya ka mobile kata ka message ka bangimut bang kran bangi kita ki beriu kinyo ban tip bat hakabakot jong kata kani ka sur ani ka bakran ka juong ka bapenkut ki ong kasngi ka baha yepi habang ngapusan yaki tegi kentin ba kane ka komputer ka kran nga perkhat halade baban yo ya kasngi ka baha kamsyong ha ka jingla ban ka bor ka jongi namar kidon ki jingjia ki ba pengthang sisa ya ka mensim jongi ki breu bat ki bang ngimkwa ba kita kin wan ha ka jeng em ka jongi balaja ba ki wan nginyo ya kata kasngi kum kasngi ka basaw sitam ha ka jeng em ka jongi habang ipule ya kiti dikhot ka baw Habakuk utho ngi sotho baw te yu prophet udan ha ka por ka ba ba bar sim yu amat satya ya ka jinglong suk ha Israel namar ublay ulet lupa ya Habakuk bakisngi kibanwan nagabana ki kon Israel kinong kisngi kiba dumtam namar babaro ki jingtung jingtap ba jingri jingdup kabaki kon Israel ki jushanya haki nakabenta ban bam nakabenta bande sekiway ublay ulet lupa bakita baro kinum sesok setia kumbaki kmi denti pila man yui kata nakalong kabalay ka dekot ka bakat nyo kijingtung kinum seiso kumbakalong hikipor ki baladep badehang ni baki kun Israel kinhap ban yat lingba ki jing bakraw bat kin poi shadu upot jong ka jingduk jingkerdo bat kum ka kenhun baret kinhap ban mat ya ka jingkerdo baka jingduk ka bakraw namar kata Habakuk kumu beriu jong blay habaw yo yakini ki usotho bakata kala dai ka kam ka ba ba bat namar kata ka kpo jong kala kiyu kirimiang suntur jong kila khenyo ban kren bat kijat jong ki kiyu daga jing shapting kalong balai ka dekhot ka bakhan riu ka thu kata Henry ka basaw tanat yo new shakri jong blay prophet jong blay Habakuk
uong ya kitu ki kintin ki ba ngalabu kanong rem uong penban ngan syat kemen hau try ngan le kemen hau blay kajing penim jonga kini ki jing ki boloi I lupa kini ki jing ki bola tip lupa ka bau blay ule thu lupa yo re pedeng jong kita ki boloi I lupa ki bau thi kenapa ba kita kinjia penban penbana ba unsat kemen hau try la kalong kum doru upen bana ba ke jing kemen ke jong kalong hau blay ubala ai ya ka bor bar ka jing klan ban yat ling ba ki por bat ki por ki ba bat ki por ki ba shitom bat ki por ki ba dum kum ke ben rio ngan sat kemen hau try ong uniu syaki jong blay wat law yu I ya ketiki ki ban saja perlok berok teng kum ki briu ngi yat leng baki ayom jong ke jingpang baki jing baki ni kilong kadau ban kejap ya ke jing kemen nangi baki kejap no ru ya ke jing kemen na ke ying ki sam ke jong bar padeng ki por ke basitom kadur khamat ke jong ru ka iblau ka isosi hadu kata-kata Habakuk war pedeng ke jing pinsep ting ki baloi I lupa penban utip badai satang ublay marwe balaban ay ke jing kemen hau bat akaja benrio parakowe namar kata compare wala langidon sibun ki bangila do no sakmat bakidon ki jingjia ki bang nyimkwa banjia ko Habakuk tu ngini syat kemen hau blay tu ngiru ngingek bat syat kemen haka jingedei ke jungi bat uman la kesengi buat langis ngau kumbang ngim don penban ublay jungi unom ino lane unom penbakala yangi lano ru ublay wa hangi ya ke jing pentikena nama kata haka sitis ke Hebrew kalong ke bakhat lai ke dekat ke besan hak kentin ki bakham sedin jong ke tu dekat uang ngan om ino ye me dalele limne ngan om landat no ye me dalele isaya kalong ke bakhan rupuwe ke dekat ke balai ban bu haki basausi hasayon ban a haki ke basien sentiu haki jaka ki depei ka penyang ke jing keman haka jaka ke jing sausi ke jangkup ke jing ro haka jaka ke mensim ke bakhia bat on khot yeki ki dieng ke hok ujing thung utrai ba on penan buram yeu kata kadika kular ke jong play naga benta ki kun Israel ba naga benta jongi hakin ki por langi ban yat lingba ke jing sitom ke jing ke jing le ke jing ke jongi rengi don uni ublay balaman ai ke jing keman haki por ki ba porlok baro nama kata ublay bangi syakri udai tangu balaman pendap ya ke jing bom don bat datang mu bala ban wan rapat ya ke ayom je ke jing keman habas slosi baro bat kumta larang nget scam hau ngin yo ya ke kesngi ke babaha bat ke bakeman ha pedeng ke jing ke bangila ban kendo ha kan ke jing nanti kan kesngi baro kowe ke jing duai ke jing ini ke step nama katakan long a try compare ki judge jing ke bangi dia bene kendo hakan kesngi ya rap yangi ban syam ke jing keman hame ublay un yarap ublay un dorkat lembat ngin kesni borok kowe lagi dia ban yat lingba ki them serngeu jo ke jing yap lingba ke jing bebun rukom ngituai ba ublay un ai borengi bangi laban mat ya ke jing keman ha ke mensim kabalong ke jing keman kabawan nau blay nak bentak kaburam ko jong amen ini pendam hari jintuai ko kpau jungi bab neng babe ngi aingu me ko try nak bentakan kapor ka bakodor ba ai ngi katin ka jong me kabalong ka jing syai ka jing anti ka jongi try kendar ngi aingu nak benta ki khubor kom pen sngo ngi ba me melong ka jing kemen yang ngi ki briu ha padang ki por ki ba lam don syuk ko wei pakalat ka balaban ai ngi ke jing keman
Itang mamiho balaban ay ka jingkemen ha ka jingem ka jongi. Nama kata yarap ingi ko try. Bangilaban ya yan ka sngi parok ko we. Da ka jingalam ka jong me. Yarap ingi bingin mat ika jingkemen. Habangidan hangno. Ngi kam ki jam jita jingta. Langi don ha ka jingpule ka jongi. Yarap ingi bingin mat ya ka jingkemen. Kabami medon ban ay ngi. Ha ka sngi parok ko we. To yalam nama kata. Nuruk ka basdang. Haduk ka bakot. Yan ka sngi ka bangin nyat lanti. Ngi tuangi pan ka baro ka kerteng ka jong try. Paunong prim jing Jesus Christ. Amen.